Kaseng New Trap Youth Council HYC sengkme hapo kajengelam Presiden uba Roy Kupar Syndrome haka arpsan trik yong araja arpsal kalalet ban jurep ya kejakasa jong ki barjela kabadan hasenda bat katem motor badru hajan ke office jong Meglaya Fire Service hajan ke dukan Ajmera Marbles ya kabakila lap ya ke jingdon ki yeng ki bala shushna bian ki ba amya ha ban syong bat sa briu kajinglet ke HYC sya kate kajaka kadai hadian kajing ya opdiang ya shibun teli ki jing ujor habaya dei bat kayat ka yeng jong ki briu ki babun ki bamdei satya ki trai jela Henry ki petwir bat anda ladum ki penlongkum ke yodi drugs kini kejaka ke belasa bian dagini ki petwir ki badan dak epek ki bana asam badru ki bana ki we kiri bat kini kejaka ke hap po cantonment bat kamdei kejaka ke bahe Henry ke baret tangba ha ka jingle jurep jong ke HYC lalap baki yeng ki don palat shispa teli ki long yeng Hakini ki yeng lalap ru ba kawai ke yeng beret ki brio kisa kumbah do arpo do lai pongot bat na kaliang ke HYC kapal ai jing kran dau ba Roy Kupar Syndrome laong baka seng kan salai banyak kendu bat ki bor perniat ke Shillong Cantonment bandawa ban weng no yakini ki petwir kajingkeli kalong ba kaya misial kale ayu halor kan ni lara fi pet cikinong kendong ka misial tang sulap ubri ujongi upardok persna ujongi uba syem ya kalait lene umlasi ya kabel ki kloy ban wan otno ya kalait wut ndri yakini ki brio ki basyong hang ni kibangi kibasiw ya kabailay ngihap ban baalang ya kajingkit ka baka MCL kaya kendu bakimla ban siw ya ki ram ki syak ki jong ka kimla ban bandon pisa ring ngiso kendet bakini ki jakapat ki IA ya kalait menta daki popos nang kabalongo kalong bakini ki brio ki badanang ni ki ong bakilasa hang ni daki popo tuli kisna kajingkili kalong bakita ka bor sorka ka Shillong Cantonment buat ka MCL kale ayu halor kini balai ka matla lani ki matla kini ki bor sorkar ki jong ki myo i bakum kini ki brio ki don kabaar ka bangilam hakajinge keren jong ibat kiwe ni ki nongshong jong ni jaka ngilap ba hapor bangingiwan hakani ka jaka tang mar senyo i bangiwan kila don ku masangut sangut ki brio ki bajumlian ban di drugs ki basyong basa hakani ka jaka ki pet na kani ka jaka dekat ngiso tu bakani ka jaka kala bandir ka we ni ki kitam di drugs bat kumjuru ka kitam jong ki kamsniu ki babunjat ki baja hakeleng lane hajan jong kani ka jaka tina kalian jong ka seng ya kataru ngilayo ya ka kerteng jong ki brio kiba we ni kinong syong lai ka kerteng bat nginsa but dien pat ki we pat ki bor lane ki bor ki badai pet ya ka jing khayi drugs nang ba penting kena ba kini ki brio ki basa ki ba khayi drugs kim di man syong bansa kani ka jaka Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya